Ka step jong ka arpusau tarik ujemang kalapan iya ka nuksa jong ka jingat teli haka baki spangut ki Paidbah kilayami ban kershan ka seng san perthai Voice of the People's Party halor ka jingtmu ban penki ya ka reservation policy. Kat ba ka jisha thangan ka seng VPP haka jingalam uba arden mela basayo moit u President Rang ba ka seng klana ya chakman la sakhi ka jing Tuid ki Paidbah na Kylleng kari Khasi Jaintia ki ba let chakate ka jaka ban ai mensim ban ai ka jing kershan ni ki nong yalam ka seng VPP. Ka Confederation of Riboy People CORP haka jingalam uba bandari rentathyang President Rangba uba Pateng Marsing Working President uba Shining Star Kintla Finance Secretary lembat kiwe ki dekot ka seng haka arpusau tarik ujemang arhajar arpulai kilalet ban aiman sim u President ka VPP uba Arden Mila Basayomot bat kumjuru ye kiwe de ki dekot jang ka seng VPP ki baladan Ryngkat hakani ka jingakun. Ngina ka Confederation of Riboy People ni songkya Mangiwan hang ni ban ai ke jingkershan papura ya ka VPP to ke jingalam jing ba Arden Shillong ke balakloi ban IT mat ban mensim la da kene ke jingki kadang yaina ngiru na kalang kasang ngim ban se ban mi shikmat ban yetrelang bat ke jingalam jing ba Arden ndrei ke bang sobunang kene ka por ngakentu ya kene ke sarkar maka de ban simkhya mardor gade ban urlong la ne gade ban krenno ya kena kamat jong resolution policy mendai ban sukhen sting lane ban susngap menti kat kene gijinga kabai khun samla ge kendo nagar parro ya borok ke mle khasi kiba dan hagne government barwat ki bamdan ro hagne government soba bikin ailang gejing trelang kebanang ne shikmat bandawa kowe gesur kowe gejingmut kumba ka VPP klaya shikmat na ka benta kalawe jong ka jaj benreu ten nagalang kaseng nginang Yai kershan nakapor sakapor pada don ginono jingki ngim long gibala kloi ban mi shikman alor bede kene kebenta nakalang jong kaseng hi ngilong gibala kloi ban sim ya kene senjam ladaka sarkar kam sim la kit kle lan kam sim ya jingki kle ban penulong kimat jingdawa